Hausnam arjar kat prang liyo ke sarkar ke bat thimmai. Kata ke bangi ong ke bomdi ke sarkar kongres. Ni baru khoi. Ni likhmi inti bagani ke sarkar, kani ke sarkar ke ba khantri na ke benta jong pai ba. Henry hebang ape. Ni bagadon ke jingno mensim, ke jing shem sitom jong pai ba hak berbun kiliang ha kani ke sarkar. Te ha kata kapur. Hap kapur ba ka jai penri ko jongi ke jilla ke jongi ke yui ke ma ke sibun ki jingsa kan tho jong sarkar sibun kita ke ba ki nong tho kot kubur ki penni a ki kot kubur siapang ki kam bamsap ki penni a ki media ya ke jing le sinyang ya ke jing dombiang jong kani ke sarkar ke penlong ya iba aden ke penlong yai Dr. Ricky ibolong unong hikai jonga iru ibom judan menta hak politics Henry Hausnam arajar athuai ilani shakmat ya kaban ya don menta ban saindur ya ka voice of the people party ilani da kata mensim sokya ilani da kata mensim ke jingget kle ya ka jai penri ko jongi ya ka jilla ka jongi namar yu I baka long ka ei ba ima baka ba ingiu ya ka lawi ka jongi lada imle ei haka tu ko por ya ka ban sengpat da ka wi ka kenhun ka ban ai ka jing sekri ya ka ribar ka jai benri kumo piratit isariki inde ibri baspat ka politics henry iba kampelut ka por ka jongi haka ban yalap ka tin ka jongblei ban let banyat ho khara banyat yalap ikat tin jong beli keleng Henry Hausnam arajar athuai ubri ubukum isariki ilarai ban mi shakmat ya kaban ai ke jingkersan ya iba arden melabasai moy habi iba arden melabasai moy idai satang mai I bedai uri ramba uban ai ke jingkermen ya ka jela Kajing pediang jonga kalong hadin bang pensiong ni ha ngalapet ya ka jinglong jingman jong kari bat ka jaj penriu kidon ki jinge ha kari bat ka jaj penriu ha kini ki sngi ki ba menta ngi ya ka jing hierdor ha ka long breu kaman breu ngi ya ka jing hierdor ha ka perkhat ka perdan ngi ya ka jing hierdor ha ka tien ka thle kham tame ka pau bha kata ka jing hierdor ha ka social media ngam don kam ya ka manong hanai ka jing kwa jonga kalong ban kentiu biang ya kabha kamiat jong ka jaj menreu ya ka long kaman ka suk ka san hapo ka bri unyau trep bat ha ka jelahi barok kawai ban wanra ya ka jing teli om ya ka jing ya pat ya pra ban wanra ya ka jing I om ya ka jing ya isi ban wanra ya ka jing jai jai om ya ka jing bitar ban wanra ya ka jing songsuk om ya ka jing ya khi ban wanra ya ka jing pen bha om ya ka jing penjot ki parari dai halor kini kinong rem I ba ka sensyar khadar kalong ka atiar ka ba kongsan ban penlong ya ka ribar ka jaj menriu ka ba emsuk emsan ka ba ya teli ka ba ya syafrang kari kom kari ka ba YouTube kari tibriu kari tiblai kari unyi ukong kari ulong shua kari utirat sing kari ukyang nangba kene kalong kari ka ba mangi dan kam ya ka ban ri kendang ban bat kenti ban long kari ka ba tengshan bat ka ba ya syafrang dai hamar kini kirkam perkhat ki jonga nga se join ya ka National People's Party nga syem ba kene ka sorkar ka dai ka sorkar ka ba persyang ban wen ye ki jenge ki bala pelang langba kini ki post name ki bala deb ka wei ka sorkar hadien ka wei ka pat ka sorkar ki don la ki jong ki jinge bat kini ki jinge bon ki ba shulang
Subuh hantu kelam persang ban wengi tagi jinge. Ki jingdawa na kapur sa kapur. Kilong nakipagba hanrei am shimla ya kaman weng lani ban salt ya kita ki jinge. Kini ka sarkar ni kala persang ya kata bat kitu kiskim ki wafer ki bala kedau mene sakmat di Dr. Celestin Lengdo life totally ki welfare scheme hato kita kimdai ki jing persang jong ka sarkar ban kentiu bat an aibor ye ki baduk ki barangli ki nong kendong ki long yeng ki baduk ki barangli hato kam dei semo kata ka jing persang jong ka sarkar ban kentiuro ban aiboro ki samla ki bomyo ye ka kam sakri haki department sarkar bakin yeng haki kijat lajong bakin yeng ban ki ban kamai ban kershan ye ladi ye ka yeng ye ka sem bat kumjuru ban wanra ye ka jingroi haki snong ki thau hamrei nasngo thu isai krar bakadei kene ka sarkar kebala ya ka ban wanra ye ki skim ba fer bat ya ka jing mang tengka ka ba hedo haba ye nujor bat ki sarkar ki bahai shua ki sarkar ki baladem kai ka ba nga angut balaranga yo ban le sa Delhi nan ya saj bat ka Ministry of Education ha Delhi ban mang ya ka jing mang pisa ka ba he na ka banta ka ni ka State University bat anla ban pli ki campus ki jaka hikai jong kane ki university haki district ki ba pher hapo jong kabri unyautrap